Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khublei phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Penkre ka sorkar bentau polisi ya ki Hindus pa arfnyo ki transgender ki badon ha Meghalaya. Karkum ki khubor belayo lum le thu baka khana summary 8,000 iwe ki badon ya Hindus pa arfnyo ki transgender ne ki brio ki blade pan penkala ya ka jinglong shinrang ne jinglong kenthai. Ban nagadau baka sorkar kam kwa ban iben yaki kumta ka sorkar kala de ban Thaw ya ka policy naga benta kini. Kani ka longkar kum ka kaipot ka balawan ra da ka Directorate of Social Welfare. Ha ka jingelang bot din yaki kam ki jam ka jing pentrei kam ya ki scheme baper. B review meeting. Ka bala pelong ha ka snibaar ha convention center. Shushu layo jengtip na ki khubor ki balayo banlum laong baka kaipot baka tenat social welfare. Kadang penkre ru bandra hakmat ya ka sorkar ban play ya ka head of account na ka benta ki transgender bat layo jengtip baki dan arpawai teli ki application bapan ya ki identity card na ki khatlaingun ki layo ban ringut gidang bisharnya bat arpat ki bidang sateng bampat biang ki kot kisla. Layo jengtip baka sorkar kelade bantau ya ka state bat district transgender justice board banthong ya ki officer ki ban pediang ya ki nugino ki jing ujor. Bat layo thuru baka sorkar kelade banthong ya ka standing committee habaro ki district ban penstat ya ka jing token lada don ki nugino ki jing ujor ya ka jing sya thombor ya ki ni ki brief.